Emily ke BJP na pentorum kra konstituensi ba yelhek hakala sengi blai ulai kendu yo menteri ke Sarkar Padang Jitendra banekaran ni kam ke baidai bat connector bat nak benda jong kajing pendon kam ya kasayan bat ke teknologi nak benda kajing kyntiew ha ka imlang ka salang jo ka thaiñ shatei lamihngi ha kajing kendu ba yelhek ulai yo ban penpa kajing pendon kam jong kajing penwandur thamai kilat ban penbet ke ba penlong da ka teknologi bat kajing persang ban ya trailang ha ka ba wengi kajing ha ka thaiñ ban kyntiew kajing bat ban kyntiew ka roi ka par ka bane bat ka ba kentu blang ru ya ka thaiñ shatei lamihngi hi bro ka wei